nga ai khuble phi baro ki parlok ki bak peje kanika video bat nga ngejro ba baro na pedeng jang phi adon hapdeng kamet ka basal baklan kumbanga long manga shane daka jingdon nangkat ka jong oble dragon rat ngala long kumni kumbanga julong man kasmi ti habangi phai katkum ka report ka badai menta kasmi ka arpnyo tarik April arajar arpho kibri ki basakta hauni COVID-19 habaro ka wai ka pathai ki lakot ka arpho pralak san phu prajar hendrus pa live san ngut kibdang shio thamai kata prap san hajar san spa khat nyongut kibla khladno nakane ka jingpang shilak khandai punru hajar aspa khandai san ngut kumbangi tibba baro kiri haka perthai kidon kumba shispa khandai san teli te napneng kini ki shispa khandai san teli kidon khasan teli kiri bat kidew lenong kibdang laj naka jing shakta jonguni COVID-19 haba haduk menta kini kiri kim padon ya ka report hapo ka WHO kari ka bakhampau na pedang kini ki khat santeli ka dai ka North Korea te betang ni pe ye ki katu kan ni kiri ka shakta jur hom ni COVID-19 haba kibri ki bayo ya kan ka jingpang kila palat ya ka san phau hajar ngut kita ki dai ka USA ka Spain ka Germany ka France Italy Iran China UK Russian Federation barka Brazil kini kide kiri kibla shakta jur honu COVID-19 na pedang kini kiri baro ka USA kadai ka vai na kiri kabla shakta jur honu COVID-19 haba kibri kibayo yakan ka jingpang kila poi shaka khandai lak life way hajar hendros pa khandai prangot kibadang shio thamai manta kasni life ar hajar sauspa khat khandangut kibri bula khadno nakan ka jingpang sapunyo hajar khandai spa praphongut kibayap menta kasni naka jingchak ta jong uni COVID-19 shi hajar hinyo spa hinyo phanrengut ti habangi phai padai shakawai kata kari Itali kibri kabayo yakan ka jingpang menta kilakot shaka shilak khandai san hajar lai spa san phawengut kibla khadno naka jingchak ta jong kani ka khlam arpunru hajar lai spa prap sangut kibla khad menta kasni saus pa khat sangut te habangi phai pat hakari China kibri kibayo akan ka jingpang prap saw hajar lai spa asap howengut kiblang shio thamai laingut kibla khladno saw hajar hendrus pa asap laingut bat kibla koino nakan ka jingpang nyop nyo hajar saw spa nyop sangut habangi pet katkum kani ka report ngiyo iba kibriu napo kari China kibun kibla koj ban nya kibadang don padeng ka jing sha sumar habangi phai pat shakiri ba marjan jongka India kumka Nepal menta ki bayo yakan ka jingpang san phawengut na Bangladesh san hajar sauspa khandrengut na Bhutan nyongut Pakistan khatlai hajar shispa khandai phnyongut Myanmar shispa sapundrengut habangi phai pat shakari jongni kata kari India ka jingshak ta jong uni COVID-19 kelapoi haka kerdan ka bakhandreu katkum ka report ka bamenta napo kari India kebri ke bayo yakan ka jingpang kilakot shaka arpu prahajar lai spa praphongut kibrang don hapring ka jingsha sumar arpu hajar shispa lai pu arngut bat khandiat ngene pe yaki jala kibla shakta palat ya kasan spangut haunu COVID-19 letu baka marstra ka de ka wei na ki jala kibla shakta palat haunu COVID-19 baki beri ki bayo ekan ka jingpang menta kelakot shaka prahajar hendro prangot Gujarat lai hajar lai spa iwai Delhi ar hajar khandai spa khat pra Rajasthan ar hajar shispa prapsan Tamil Nadu shi hajar praspa prapsan Madhya Pradesh ar hajar shispa hendro prangot Andhra Pradesh shi hajar shispa nyopnyo Telangana shi hajar arngot West Bengal druspa sap khandai Karnataka sanspa khatwai Rajasthan ar hajar shispa prapsangot kibakoi nakajing shakta jumuni COVID-19 ndru hajar laispa ndru arngot bat kibla khladno praspa prapandrungot te habangi pet katkum kani ka report ka bamenta kibri kiba shakta hapo kar India kilanang kiu nakawai kasni shakawai pat habakari India menta klapoi shaka kardan ka bakhandru hakajing shakta jumuni COVID-19 haka perthai habangi phai shaki jala ki badon hapo North East India ngiyo iba South Lake statement ta kila alaj nakajing shakta jongoni COVID-19 kita kidai ka Manipur ka Arunachal Pradesh
Tripura bat ka Sikkim kini kedeki South di ki belak 100% nak jing syakta jong uni COVID-19. Deki don sakat tu kan ki jala kudang don hapadeng jing syak semar na uni kunyang jingpang u COVID-19. Kata napok Nagaland iway, napok Mizoram iway, bat Meghalaya khatwengot. Napok Assam lai pesan ngot ki bayok yakan ka jingpang iway belak klatno bat arp nyongot mentah ki lakoj lani recover nakan ka jingpang COVID-19. Menta ki beri keberang don hapadeng ka jing syak sumar napok ka jala Assam sa satang nyongot. Ti habangi pej kat kum kani ka report ka pamenta ngiyo iba la jan barok ki lakoj napok ka jala Assam. Habangi pai percaya ka jala jengi kata ka jala Meghalaya. Haduk ka report ka pamenta ngiyo iba ki beri kebayok ya kani ka jingpang kidang sa kumju kata khatwengot. Bangi ngaj ba barok kini ki berang don hapadeng ka jing syak sumar kin koj no tang hakikan dia sengi. Bat ni dai ban bu jing dwai roman kasngi bat penrit ya ladi hakmat jung oblay ba play unya da yang ni bat ya ka pertai na ka jing syak ta jung uni COVID-19 tang kini ki khubor khublai shibun.